ki jingikai balabo da kilong shwa jungi kilong ki jingkerku ki pangidai bantingkai bat kane kalong ru ka jinget chong I Kong Roilin Pyrtuh ibana kashnong larnai iblong iwei na ki khendiat mut ki badangsa ibashna ya ki khiu khendau bat ki wei ki tiar kane ka sapshna bat penwan dori ki tiar na u khendau ka de ka sap ka bala hiar pateng na ki kmet temen chong I Kong Roilin na ka wei ka pateng sha ka wei pat Barka ka bapenong ya kini kitiar bakerpang kalong balashna pat o shrong ya ki daki kiti klem da pendan kam daki nuki kor neki machines kata nadu banti ya ukendo bakerpang bat bantip ru ha kanu ka ayom ne kapor banti ya u hadu bandung peni ya uni ukendo ban o shrong ya kitiar ki bashna ban that ya ki hasni ban sang ya ki hading bat ban airong pendap ru ya ki bat ki ki benta Baro kini lale da kakti klem da pendan kam ya ki kor ki baka juk start menta ka juk pendan kam. Hapadang kita ki jing ba jing tre shitam ru I Kong Roilin iso hun ba ilong ka wei na ki ru kenthe ban shim ya ka ne sin jam ban tingka ya ka ka ba ki long shwa jong I ki lale bat ban penne pensa ya ka ne ka kam isdang ru ban a ya ki training la ne ki jing kai ki bakan thup ya ki long kme ki khna ki samla ki bakan thup lang wat ya ki samla shin rang ru ila yo ru ya ka jing ithu na ka sarkar jilla na ka benta ka jing tre shit reham ya ka ne ka kam ka bapen I amtang ya ka sap ka jong I henry ka minse man penne ka I Kong Roilin inget bawat la ka don ka jing ma ba ka ne ka kam ka la bandu no haba ki mi ki kor la ne ki machines na ka we ka por sha ka we pat Henry I don ru ka jinkerman lingba ki jingikai ba I ai ya ki wei pat ba ka ne ka kam kan yai sa na ka wei ka pateng sha ka wei pat Keblai pi baro ipriang sobhaya pi syakawai pat kabenta jong kerempai menta kesini ngidan hapdang jingi ya I Kong Roilin Pyrtuh iblong iwei na kilong keme ibujushna ya kini ki kiu khendau klem dapendan kam ya kanu ka kor la ni kita ki machines ki bangi ong bat bangin tip kamnya shu ya ka jingiakynduh jong I ha ka ni ka kam bat kibe benta jong ka jingem jong I aling ini phai shi menta kong ipriang sobhaya pi syakani ka program jingi kerempai bat ngiju persang na kawai kapor ban wan lam ye kiru kan thai na ki benta ba pher jong ka jing em ban sam ye ka jing ya lenti jong ka jing em jong ki bat ngi so comment hadu ka ta bangi yo kan ka lat ban sam ye ka jing ya lenti ka jong phi ti shopping in phai le se shakata ka benta I ko ba pen I tho kham bha shu ya la di nam ta ki balok ki ba pe ngi ye kan ka por te ka kirtan jing na de Roilin Pyrtuh asyong sa halarnai Western Hills te ngalong iwei na ngalong gawai mo ko me ka battery ka kam thau kyu kundau ani wisnong chang ho ni so thu ba ka kam jong phipat phiputan kam tang da ka kti mo klam da pendan kam ya kanu ka kwar te kong le se shopping in phai le se shakata ka bentaru ka eight ka ba penlong ya phiwa pin stang ya kani ka kam na do ba stang kan le se kat nu snem phila don ha kani ka kam te ba penlong yang battery kani ka kam tengai long ba I bana ba snai mei mo mar banga yo na ba snai mei kapor banga dang kena dang ridro dang sompang ba ban kai kum toy gen ki kiu por ba snai mei mar ba mei ro menshwa I imja be na gane tengai ya ngaro ngai bot ba mo ye gen ka kam ada do mentaro ngai tre ye gen ka kam kamu kan ni ka di ka ba suhiar pateng ni jong ti le si image jong pi yo na image jong pateng ti kamu hadu menta phimpat jupulan kami kanun ka kwar Yesus na be de ti kumno kong ka jing le si ka ba namar basna ka kor ni su ka long ka bani mo abangi pedan kami ki machine ti henry ka kti le si ki le si ki jing ki pa pi kendo haba pisnai kini ki kiu kendo mo Kijing te na mar bala sang tho himo te ka kti te ngi mat bon kijing na do ko badung yo kundau ro na mar haswa bangin sina yo kyu kundau I hab bandung penni bha kundau te ka long kata ko bai kijing ro ngi por hab dung be da ka met la de ben teng na pang lut ka met pang ka singkai wat ado ban sina ro ni sina be ka kti mut ka sem jing bha ngi si bon mar ba
da ke finishing ro la dang isna da keting hab ban le bhai ke finishing ken mar ba la dang ngim le bha bhai ke finishing te da keti dang jenjar bha ban pen biang ke finishing ting hab le bha la dang ngim mut ke jing ke kta bha sibon la dang ngim biak bhai ke finishing bat teng teng ka long at ka long them ki kiu ki pai na ka toru ka dau ka long ke jing yang ngi ken ban sina da keti te kamut na du bandung yo kendo hadu bantan pi klem penon kam e kenu ketiar ni le da keti penon kam be da keti la ni kum ta kai na kamariang mo da kamariang tu kendo pi don kendo kerpang ba pi habban wan ra na we ne nu kundau ni don nu kundau ba kerpang mar ba nu kundau compare ba du kerpang hi ngi kundau ba ro mar ba don ko mun ne jat kundau ne ngi yo be tang si benta tang si jaka ben ba ngi kon na po sung wali ngi yo ngi habban ti ngam jilu ba yo nu kundau ro sepo hado khat san kan riu put ban yo nu kundau hab ti be de government hi ya kene ngim pendon kam de kor ki bor mo ni sim be de la de government ben tang ba yo ne te ngi hab khot de chin rang ban ti kat san kat ru put to mo pi kamun ka jingya linti kalong ka ba kam de ka basuk si ki le si kong ba pi jushna mo na mar bangi yo pi shna ki pela ki le si ki jat ki ba pi shna ki jingsna bon ja chi na do ki kiu ba set ja set jinta ki ba set puthro ta do ki kharai ki pela ki ketli ki coffee mok bon ja ki ja jingsna kat nu por kong ka shim ban shna le si kum ini iwe pela mo kat nu por ishim man shna ke simpor kong mar ba kuminero ke song artaro ke song ha kamariang lada ga biang kamariang lada ngiyo ke sngi ko biang te ke kam kloi ke por lada slam te ke sim hai ke por mar ba myo ban that ha don kam ban that ha sngi te ban angro ban thangro mar ba ngi thang ba shabar kum to te ke simpor lada kam biang kamariang te ke song ha kamariang te lada kamariang ke biang te kumine wei pela tang i wei ngi la ban yo si te yo i wei pela si te yo te ke simpor bha la da bon le ki pela te ke simpor bha mar ba hable de ka kti te hala ka kti ho ke simpor kala simpor bha te kini ki mar ki jong pi supply shikiwe ki snong le pi de ne kum no pi penya yo pe de kong kini ki mar te ngi de hi se ki wei ki snong ho ki ba bon te ngi se de be cha bari chabar ngi pen ha ka ne ka juk ka pamenta ngi yo i ba ngi benyao ba ngi knyum haba ngi phai shaki kam ki jam bat ngim la ru ban len ba ha ino ibenta ka don ka jing tuna kam mo namar ba ko man chono ki khna manta ki la be ya ka jing stat henry ka kam ka tuna henry ngi yo i hang ne ba phi ai ru ya ki training lani kita ki jing pin hikai ya ki paralong kme ya ki be pat ki khna samla ban le si ban yarap ya ki ban sang ya kata ka kam ka jong ki mo khindiat ni phai sa kata ka jing ya lenti ka jong phi ban ai kita ki jing hikai kong hoi kong kata ka long ka ba dei hi kum ba phi ong na mar ba ki nyo i ba ki jing do kam ta mo ki ba bon ki ba pli ki le school la de ban pule tang ba ka kam ka jam yo te ke ne ro ka long ka wei ka lat ban sinh cam là chồng ya ki khôn samla ki bala pule kam tam la nang mo ka ten ka thle te ka long go wei ka lat ban kamai ban sinh cam là chồng ban pen im mo ban pen kyu ya ka yeng ka sem te kum ta mo nga ro nga sa ai ki training de kan ne na do menu kong fi strang ban ai ki training strang ban ai ki training kun ki chong na do snem ngarong ndakan mau bha trai na do snem arajar khat phrai pila trai kat no snem ya ka ala trai na do hado menta long aku prasnen na do ba pidang ret tamo hoi ti kamut hado menta ki khna ki pala yo ji kai na pi kum no kong kat no ngut ye trai kala don ngayo i ba menta don hi ki bala ya kiu ro se prang mo hoi ala kum to ki la don si peu khat san ngut hoi ki bala seng ya ka kam jong mo hoi
dangshan ngiyo iru ba piyo ya ka jing itu na ka bentakan ka kam ka ba pitrai ba piyo ru ban ra ya ka kusnam ka state award kumno pis ngokong haba piyo ya ka jing itu nama bunsin haba ngiyo ka jing itu ya ka kam ka bangitrai ngiyo ka jing penslur ngiyo mensim banang trai susu khamba ya ka kam le si ka jing snow jong pi le si pi klam poi perkhat ne kumno ka jing snow jong pi halor ka jing yo jong pi ka ni ka kusnam ngar tam por bang ayo ngar po perkhat ken ban yo ka kusnam tenda ngala tib bang ala yo ka ni ka kusnam te sngew nat sngew kumban ong sngew sarong no moi la de te na ne mut na ne ka jing yo kusnam te ka long ka wei ka ba ka la da nga ban pen pau si ki wei pat ki khon samla jong snong ne ki mar jan snong kum tu mar ba kum bang ong pin do ne ka long ka wei ka lat ban sen kam na jong te nga ro sngo ban da kan ne ka lat mo ban pen i ki wei pat ki khon samla ne khon jong snong ro ba kin long ki nong bot pateng ya ka kom trei jong ka ni pai biang kendiat kong chikin ki kiu ki ba pisnamo kum ba pi ong le si iwe ipela ban chna pi simpo shite yo bat lada ka biang ka mariang kata ndre lada ka thut ka mariang kala ban simpo kham slam shu kumno pat pi bo ya ki dor ki mur bande ya ki ni ya ki dor te kum tak kan nimpat dala ba ban bo ti kana ya ka dor te ka dor te ka dang kham biang hi kin ge de ki wei pat ki nong thero namar ladangin ai he ka dor ro ki ba pli ki ba thero ki dang kham sim jing e ken te ki dang kham dona ya ka dor ki hato ban penyat ya ki ni ki training program kuma pi ai jingi kai mo ki ni ki long kemi ki kena pio kinja jingirap na ka sarkar ne kinu ki kuman siya na ki seng balang mo kinu ki jingirap pio ban ai ki ni ki training ne pile amon ngau ha kong meja ka jingirap na ka sarkar ya ba da poi ka project kum ne na ka sarkar te yo ka jingirap pat ya ki nong training ro ki yo ki jingirap kamut ki ni ki ba yo training ro ki yo kinja jingsiu yo ikan ni ka jingirap pi ai tat ya ka jingsiu kolom kinja bai pla mo bai sngi ya ki kong mantri ya kanu ka kam de lai long ibarit ne ibahe kat no kan rumah idon kam ba ya ka jing kersan ka jing ai men sim la kalong na yeng na sem ne na kilok ki jor ne na ka imlang ka salang hi kuman chu ong no mo le sing pila ban batay yang hi ke ka ba ai men sim pi bapin oi sha ka ne ka kam na mar kalong ka kam ka ba e mo kuma pi batay kam de ka basuk ban le lut na dong chadong de ka ti na du ban wan ra yu khndo hadu penni hadu banda ban chna hadu banda that hadu bung do wonder pura mo kalong ka ba e ka le si ka ba ai men sim pi bapin peteng ban tre ka ne ka kam kong kum ta kong mar ba ya kan ne to mo kum ba ngela yo ai ke jing kai na do badang rit nai mai te ke jing ai men se mi ta long ki ba don ni ki ba na yeng na sem kham tam nai mai mo bai mai ba im sha ban pendo ya ki ne ki jai kam ba tre da ya ki ne ki kam ba i sha tre te ban ne pen sa ke ne ki long den mo jang ge men chwa long chwa te i ke jing ai men sem ka long ba nai mai ro ai men sem ni ba yeng sem te ki para marjan marpa hasnong tharo ke ai men sem ken ba mdei ban penne mdei ban pen kut ya kan de kam dei ban penne pen sa ya kan de kam te ke long ka jing kersan ki bon gi perlok perjor ke be kersan an ai men sem te nang yo men sem ken ban snan mar ba ha ka por basna teng teng do men sem hi ban snan ke long ka jing do nong kon bang ong ti men ne ki ba pat do ki don ki ba krak ro ki don mar ba da ka ti te ki sem jing e ken te da ka jing ai sem jang ba yeng sem bat jang gi para marjan marpa ki prasnong bat ki bana baro jang snong gi sa ai sem ko me ke ne ke jat kam ba dei ban pendo te ki long ka ta ko we ki jing kersan jang gi ba ko ba pi ong mo
kani ketika kam ka bakilong shwa kilabu na ka benta jungi kilong din mo but ketika kam ram jungi ban penek pensa ya ka Henry ngasukwa ban kelimo le si ban yo jing shai na pi ka jing snow jong pi pat na mar kum bangite bah ka ni ka juk ka benta ki babon bah ki la kala ki babon bah ki la mi kuman ju Allah mah bah jaka bingin shat ha ka tepai ngila shat ha ka gas kum kita mo haga jaka ki Q kendo ki lami ki Q aluminium ki Q steel but ki non stick but kum ta ter ka jing snow jong pi kong hato kani ka kam kan nu thre kan yai ne kan nu kan yai sa thre haga jing pe ka jong pi hato ka don ka jing ma ba kan du no la dangim ai ya ka jing hikai ka babyang kum ba pi ai ma pi mo kan tai kini ki khna samlai ki riu kan thai ki long kami ne ka don ka up ne em kata ka jing ma la da kum kini ki jing hikai kim yo hoi ta te ka abet ko ki jing ma la da myo ka jing hikai hoi ne mar ba ni pendon kam ba menta de ki kiu kum ba pi omo de aluminium de ki steel de yu ben te la da ki khon samla bat ki khon khna kim pendon kam ye ki jing bot mo ban da gi yo ki jing kai ro na da kim pendon kam te ga ap ki jing ma te bang menta pat ngi yo I ba ki la yo ki training ki ba pher ban sina kum ne te ngi yo I ba ki jing kermen ro ka don jing kermen mar ba ki la yo ki training ki jing kai kum ba pi ong mentan shipang kong ba ka training ka ya arbanai ti kum le se pila ban chuba tai ngi le se iwe ikna kan nu ki shimpor kong ban nang le se ilong ya katuka basic mo kum mangi ong da ka tin nong we iwe ikna kan nu ki shimpor kong kene te ka shimpor slim kong iwe ikna ban nang te melu mana ke la ban nang si benai le ne ar benai tang bagai yai de gisnem suki ke ban long ni ka ban long ni te ka shimpor de ki yai de gisnem ti kamut da don kini ki kinja namangi I ki trade fairs ki wan mo na bar babun jat ki mar ki wan na shabar haba ki don kini ki fair kini ki mela gitu ti hato pi julej ban pen I ya kini ki tiar ki chong pi ni sai ka le se ki bru ki belai I na shabala ni ki bela yo ka la ni ki bela ai ka ni ko order nam ta kini ki tiar le se ka feedback la ni kata ka jing snow jong ki mo ka jing kan thok ka jong ki halo kini ki tiar ki ba pishna ke ye menta ta ge jing kan thok tem pan don snow ba tang ge jing snow tanat jong ki ban don kam ni kini ki cha chiu ni mar ba I tip be gi ne long da gi do kun deu te kam don ke jing ta ya ka ma jong briu ka long ge jing ko jing khia la da pan don kam ni kini ki chiu kun deu te ke tang ge jing snow ya ro ba mo ni ki ko pi ong mentan ka don la ka jong ka jikot jing khia te haba ngi penan kami kini ki kiu ka mot ngi sat ngi kling kum bangi sat ki we ki ya sat de gi sabon de gi jan ba jem hoi ka mo don jing ka kam pat kam e shu hoi es tanat ba kong ngi kwa ba phin ai ka khubor ka jong pi na ka benta ki balok ki ba pe ngi ka ka por namar kum pi ong mentan mo ka don ka jingkermen haba ngi yo I ba ngi la ban ai ka ta ka jing hikai kat bala e la toy mo ya kini ki long kmi kiru kan thai le se ba makiru kin ra ye ki pateng ki ba nangwan mo ti kong ngi kwa ba phin ai ka khubor jong pi na ka benta ki balok ki ba pe ngi ka por ka khubor nanga kwa ban sneu se ki vai pan ma ba ki kim dai ken ban pendo ye gen de kam sna kiu kun deu mar ba gen de ka long kam sna kiu kun deu ka long ba kerpang pam judon ba trei ku mi ki de ki kam te ka ngakwa ken ban kin tiu ye ki khon samla I prasnong prathau bat ki vai pat ki ban mdai na ka snong para marjan jong snong ro kwa ba kin penne pensa ba kin bot ba kham tam ki le yo ki training te kim dai ban sukun no tang ha ki training ki dai ban yai peteng so ya ken ka kam khnang ba ken ka kam kanom do kan ne pateng na pateng ku le shi bon kong kalong ka khubor ka paton kam ha do kata namar da ka jing trei jungi menta ngin la ban penyar ya kan ka kam
syaki pateng ki panang buat kong ikut bakat riang kong ipi ba pinang kiu susu akan ikakam pinang susu kata kajing hikai mo iki kun samla kam tam ba yimdei bandu jingkermente haba ngiyo i ba ka dikapor ka ba ban yo ikakam ka ba piang Henry le si da ijing stang ibarat bariakum kiniru ngila ban le ki babon kan mo manten sanam ya kariti ke story ke culture ka jongi mo kong oi ti kong na liang ka dit ke meklayang ko ban ai ko play ka por ka jong piru kong ko bless you ne piru te palok kum tung yo smo I Kong Roilin Pyrtuh ibalong shisha ka nuksa ka babha na ka benta jongi iwei pe iwei oi kum ba iong ngila ban syam ya kita ka jingma ba kum kini ki jat kam kin do no da ka jingwan ki kor ki bor ki baper ki tiar thamai ki baper Henry ka donru ka jingkermen pat habangi ai ya ki jinghikai la ni kita ki training ya kini ki pateng ki bamenta ba kin la ban penpur pat syaki pateng ki panang buat te parlok ni ket bok riang ya i bat nginget ba inang kiu irat ha ki kam ki jam ki jong i te haduk minai syambiang bat pi ha ka bai pat ka benta ke blei pi balo katno pi simpor ban sedang ban smotu yakin ki benta ki pas sedang mo ban chnai upiu to si arteyo si yela sedang hi ban tip malum malang to te dala poi hago bigasni te mila kham tebit te ban chna malum mala ki ki jing sngong jong pi haba pi yo menta ba pi la sutu mo komno ka ya komno ka rukom chna ka long hatu ka snow tenat ka ki jing snow jong pi haba pisnai kini ki kiu yo jing mentoy shibon bha da la ban snai kini ki kiu yo jing mentoy bha yang ni don kambon bom don jam te katno ka jing mentoy yang ni te da la ban mi ki tiat te nga ai blai ru I Kong Roilin bai ai training yang ni te khnang bangin la ban dala kham bnya te la yo ban seng kam la jong to kum ba pi ong mentan kon kong silence ba kala long kum ka wei na ki benta ban seng ya ka kam la jong mo tile si ka ik khubor jong pi ka ba pi ko ban ai lem shaki bai pat ki para samla kerpadi ki ba kin ya trei lam lem ban ngi te khnang ba kin yo jing toy lang ye baro kin to menta per the te la chanjar te ban yo kam yo jam te gani ru ka kam galong ga babes palat yang ngi de la ban trei ban kta to te la besi kam ta trei kum ni ru ai ki jing song jong pi haba pi yo ki jing kai kum kini ki ba le si mo namar I Kong hikai ban chna da ka kti am da ka tiar ne ka kor te ki jing song jong pi dang sedang kemen kong badang sedang ya kene ka kidang iPhone mo ada nampak dan interest ban trei ani ban le ya kene hande andang la sedang on pa hani ngasu interest la don kita ki idea ban mi na la de mo kum no ban yo hantang as ngo koin bawan kata ka jing kodor mo kini ki tiar ban ni le hi te hantang as ngo ban don kata ki interest bad ladangi la ro ban penek pensa ya kene ka rukom taut kikti kanu kan long ka jing kerku bat ka jing kerman ya kalawai ka jom asyari shisni ka long ka ka ba de ba pi ong ba da ngi la ban penne ka ni kanu ka la long ka jing mentoy na ka benta ki pateng ki panawan mo namar ba ka de ka ba ki long shwa ki la na ka benta jungi ka le si ba ka khubor ka jong pi na ka benta ki khna samla ki ba menta ki ba kham tam mo ko man chu ong no ha ka por ka ba ka ba ka kam ka jam ban yo ka bor jong pi ka ba ka wei ko nang kong ka long ba ni kum ki khna samla man tam ong ye ki kan thei ni ki sun rang reng de ban lok ki ba im de ban no tai ka no ka kam ka bang treng de ban don na do ko sim im de ban ngopo ya ka no ka kam ka bang ki treng andre na mar ba ya ka ni ro hangi bon hangi ni ken ba de tang ki kan thei ban treng andre handang ila le ki sun rang ka no ki idea ki dang wan ban treng ta ka no ka jikar khu ya ka jingkerman le kalau wei jong ni la shali sisni imde ban kum kita kar mudor ni ai nuksa ki kim ju no tai kanu ka kam ki trei bai te kanu ka long ka jingker khu ya ki kala shai jong ki ke te ngi subut neng pat na din
Andai hakum kan ni lika benta habangi kum ki kasing yo ya kan ni kalau ka benta ngidon kinong nyalam kinong pen kan ni hagi than jong ya kisnong jong andai imde shu ban kan tai ya kini ki kam kan ide mar kan ni lika lang kan ka benta ka bakrau yang ni bengin sim bentai kan ni mar kan ni kan nok kan la ban kan tiu yang ni kum kon samla kini ki si benta bengin la ban seng ki kam la jong ngim don kam shu ban ap na ki be oi habangi perkhat ki kam sarkar ki emo ki kam ki e menta han rejai bagi layo ikini ki kam jong ngim tang la ban sedang ki business jong ni berit risky nya sakio hadeng